Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loomso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Deputy Commissioner jangka Ribhoi District ke Kongrasita M. Kyrpad hakalai potrik unai wing arajar Ribhoi kala kentu bat Kyrpad hi Paidbah nong snong jangka Ribhoi District ba kin let cheki jaka ai Injek Tika kenang ban yadai ledien na kajing yabet jingpang kamtam hadien mak sarkar India kala patha ya ki sarkar jilla ba kin penkre ya kilat jingadan na kabentaban ni kon thama persya saya wepat uknyang jingpang ubat Thymmai ubalatip kerteng kum Omicron. Ha kaji kran bagi lap thai kubur ka Deputy Commissioner kala kentui ki Paidbah. Bakim dai ban shimsting ban lek ai Injek Tika namar ba uniu knyang jingpang ubat Thymmai ulakta ba ya kari South Africa bat yakiri jong ka deuba Europe. Kumba pia tip hi ka district jongi kala i kenjo ka 56% ha ka ba de ka vaccination. Te ngi dang duna hadu 100% mo ki ba long eligible ban shimi ka ka vaccine. Te ka idea ka long ba ngi shem ba ngi don kam ban shimi ka ka vaccine namar ba kumba pia tip hi kila don ki ri kum South Africa ka bangi kila lap mentai ka variant ka Thymmai ka Omicron mo Omicron te kani kalong ka kham ka variant kani kham klan shu banya ka tu ka bangila mat last mention snem but kani ka snem te kumba ban shu ang ipi bah mention snem ha Ribhoi district jongi kidan kumba shpongot ki baklat mo na kani ka COVID-19 but mentau snem kila don kumba shispa khat ar na kata shispa khat ar ki balaklat mentau snem arngot kita bala fully vaccinated tambah kita bala fully vaccinated kita comorbidity so therefore and plus kita bala orang ba na takadau ni klam laban like na kani ka jeng pang covid the total hapo Ribhoi jengi ki bala klat na kadau jeng covid kita shispa r4r na ka shispa r4r shispa khandai kita baklam pat yo eka vaccine mo te khat lai ngot pada kidai kita kiba khat wi ngot kidai kiba yo partially dengi on partial but ki yo tang first dose but ar ngot kidai bla yo full dose te kini ru ki napreng ju kini ru kini ki spa r4r nyop khandai ngot kidai ki badan comorbidity temut kidan jingpang hakamet ke jongki but saupu lai ngot kidai bam dan jingpang te nlor kata ro ngisyam ba kini ki ba yo e kene ka ki ba khlat mo ki bon ba ha ka karta between 18 to 45 ha ka khatra to sapusau ki dan hado kumba almost 79% mo ki ba khlat ha ka ne ga age group but ki wei pada ki ba long 5% ki de ha ka age group below 5 years old 7 years old te na takadau ngi yo ihang ni ba namar ba kini ki ba saupusan sheneng pendakin mau ngi la ai vaccine shwa rengkat lang beki doktor por ngi sedang hau benai feb rengkat lang beki frontline workers ngi ai ru ya kini ki ba saupusan sheneng so bon hi kini ki ba saupusan sheneng kila long protected dai kini ki ba hapo pa saupusau ki ba ngi don jing ir ha menta te kuma pia tip ru ba kejing kini kiba lakhlan ngisyam ngilale kata ka debt analysis ma ngisyam ba babon naki ki klat kade ba ki wan khat du ban muat jingerap namar bale kim late test mo ki shime ba kade ka bayang kle ki klam late test te bon naki ki lara iki hadu ngimla shuban sumar ki hospital te eda ki la late shalong naki wan shi hospital jingi ngidan namta covid ngidan tang khat pratali ki jingthia so hakadan kapor ha obnai me kolong pik bah katu kapor ngila dap pack ki jingthia po civil hostel te na ta kadang iha phan no sha ki bi hostel telada dei ba ki wan ra slam pala la der por temat kim la shan shu namar bakinda poi sha po shalong ru pack namar covid beds ni kilong limited so le ra sha shalong ru katu kapor ki bon ki hostel ki la dap
So what happened? Kilik rak nak kawai cakap cakap kelak wan civil jangi civil shalong kelak rak jenis tu teja you ki brought that mah te buan hakum kita ki cases ru hapo district jangi te habang ia page pada ba kini ki cases jangi break ki bayok covid ni syamba kitu hi bela ayo ya ke vaksin ki shitom tang shi sngi arsngi ndre ki jam no mo ki kot no tena tak kadang ni pen seluruh ya baro ki nong shong ha district bakin shim ya kan nikala jingda namar ka vaksin hi ka penduna ya ka fertility lan ya ka jingyam number 2 kalong ba ni stang kandiat sni mo mentang ila day life terik so stang arpulai sni arpusau sni la day Christmas so kan day kapor ka ba kan dan ka jingalang hagi mane kan dan jingalang kawai mental abun ski jakaya tho ski bam kana la long normal hi kata ka jing emma gi program ru baper la long lut te ka shulong bangim la ban restrict haduk kata namar bangi pa ki breu ngila su thu ka economy ru kala tri bah mo ngila ya suffer enough tengi dan kamban late hi chaka normalcy tambah da ka jing late normalcy kalong ba ngi la ding dem long ba la ya da